cumudul dah ke selam. Kan long kena serai. Kau gangam lut barak sepok kendau. Ada ayap tu meh. Memang isu dah. Iding buon pak cakap sana mah. Atrai di pentip naik kibriyo sasar. Kibriyo le mentah thiet taman yok lom centiam. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Ka Umsning People's Front na Riboy District ha ka arpun riterik urempang arjar arpun Rio kala mi syakaman ban Mudui da ka Ejahar ha ki pulit ka Umsning Police Station Pyrshah yo Sunil Deodhar ubade udukot ka RSS bat u National Secretary barem ka BJP u chairman jong ka Umsning People's Front u Dr. David Lingdo ha ka jingkran bat ki lat pathai kubor ulaong ba ka jingkran jong u Sunil Deodhar kala kata hadu kata-kata ya ka jingsno jong ki pajba ka jella Meghalaya ula kenturu ya ki MLA ki badang don hapedeng ka jing yong dorbar ba ki deban yakren ya ka nikamat haying dorbar thawan namar ba ka nikala kata ya ka jingsno jong ki pajba ka jella kham tam e ya ki badan ha ka jinget kristan Te hakani ko por nakaliang gajongi ka Umsning People's Front ni penpau ka jing sosi bangi dapru da jing sosi ban yui ya ka jing viral jong away ka video clips ka ba de ha ka benta jong ka than penursla ka ba ha timnar timpar ka ba hang ni ha East Kasil district ka jongi hi ka ba ngiu iba way na kinong yalam jong ka BJP uba tip kerteng kum u Sunil Deodhar ubala kren Pyrshah ya ki Kristan ki jongi haga ba ula ong ba ki kinu ki khasi lane kini ki khasi seng khasi jongi ki ba rung syakani ka benta jong gimam rung syaka benta jong jong Kristan kinumyo ya benefits na ka sarkar ula mention hang turu ula banru ban ong ba ki electricity ki bedai ba ka lenti ka bedai ba ka school bedai ba ka building school kini ter ki benefits ka ba dai ka hok jong ki dong chong snong jong ne ka jella Meghalaya jingi wong kinumyo lada kim convert ila de syaka Christianity ne syaka jinglong Kristan nga kwa bat ong bat pansyai nakaliang jungi ka Umsning People's Front ba kani ka jingkran jong uni ubriel Sunil Deodhar kalong ka babean namar kum kata kam judon ha ka jela Meghalaya jungi kum kata kam judon ha ka rikasi jantia ka jongi bat kum gani ka jingkran ka long ka jingwan lam ya ka jingya pat ka jingya pra ya ginong song snong jong ka jela ka jongi ka jingpen pat ka jingpen pra ya ka jaban riu khasi ka jongi ka jingkali ka long wat para mangi ki badon ha ki nyam Kristan bagibadon ha ki wepat ki jat nyam hamtam ki nyam seng khasi ni ki nyam sen raj seng kilang le ni ki seng nyam tri ki miong ngim judon kata ka jingya Pyrshah ki Kristan bagi Kristan kimjuran Pyrshah ya kinyam seng khasi bakum gani ka jinglong jong nu brieu ngelayu isai kedar bakadai ka jingwan lam ya ka jingya penpai ka jingpra ya ka jaban riu bi jingi te ho ngiu i ka jingnang kran padya sintur ka jong u ka jingkran ten khasi jong u ba ki babun hi laban ong ba udinong song snong jong ni ka jela Meghalaya jungi hendrai ha ka accents ka jong u ngimtip ka ude brieu bana ai Dagi laban sutu ba udeu kenja south ne laban de north ne tamba kerkom keren ju hi kapen isai kedar ba deu khasi deu khlaja tingi kwa ban bu kani ke jing kentu ya ki para mer ki para kher ke jongi ki para do para snam ke jongi ba sobha ba ke jing keren ke jing ka bola keren hatem per hagini si ya penursla pi baro ki be thap kti pi sngo de ke jing keren ju rengan ong wa pilia bakla nama ka jing thapti ka jong pi ka long ka jing don lang ka jong pi la ne ka jing don banta jong pi ban ya kan shoot ya ka jai ban riu be jungi ka jing pen pai ka jing penyapra te namar kata kum ka ne ka jing le jong ni ubriu wat ka long ru ka jing kan tho ya ka sarkar baka sarkar ka pli ya kata ka partiality role la ne ka jing le
Siliang khamat ni ka jingpai siliang khamat ya ni ka jai ban riu jungi ban ong ba tang ki kristan ki nyo ki benefits tang ki kristan ki khon kristan ki nyo ki skol ki babha ki nyo ya ka jingpuli ka babha ki nyo ka lenti babha ki nyo ya ka light ka babha kata ka ni ka bakla ngan su thu shai ba uniu bre u deiru member the khot jong RSS but u deiru u balalong intellectual u banang ba ka tin thlet ban kren Bau deru u spokesperson jong BJP naga central body ni secretary bat ni soto ni bre u wala membut ban psu ya kanyam Hindu ha kani gari khasi jongi daga ban pat ya ka jatman riu jongi daga ban pat ber kantho ki kristan jongi nganong ni pi ka ji kai ka jong tra jisu kamdon kom kata ban ong ya pan pat men pen pra ka ji kai tra jisu kalde bam pen bor ya kini nu ki ban long kristan lado ban man ong baka jelong kristan kadai kata ka jing pen bor kata ka jilong kristan kadai bala ki we gidon hakoi kanyam bala da ki don kami ka jing rap jong para breu kam don nganong yepi sapuli na ka bible syapang jong u ta unong samaria babha kunu ka bible ka kren ubam don hakanyam kristan ubam don hakanyam jiu penban unong samaria babha uleisen e yo tau breu nganong yepi kadai ka jing khot jong tra jisu bangin dap da ka jing e kem ki kristan ngakan tu pi baro wadum shimi kini ke jingkran jung ni ubreu namar hakane ko por ni na kalyang jo Umsning people's front ngilawan hang ni Umsning PS ya ka ban file ke FAR Pyrshah ya ni ubreu bala ka dayengi balik ka case ru ngem nom sange e ka ni namangin le e ka kum ka constitution baga constitution ke jongi kam shimla khot yangi bangin provoke bangin divide ya kanunu ka jatban real handrai ka jatban real yo kari India baro kolong diverse kade ka jatban ka ki jatban real por India kide ki breu ki ba don la ka jong ki nyam ki rukom ki culture ki tradition ki custom joki nginam la ban shu ong bar tang ka jongi ka baha jongki kamdai ka nyam kristan ka byang ki nyam hindu kum ta ngimnon ka jing ka tho phila ban byang hala ka jong ka jing snow ka jing UJP and get time don ka jing penrem don ka nunu ka jing snow tenamar kata ai bagi pemani kin money like loot but kita ki bakwa ban phai silong kristan ro ai kan phai hi na mamdan ka jing penbor mamdan hadu manta ban ong ban bandon kata ka anti Christian conversion law nganong ipi kom kata ka law ru hadu manta kampan kain lagi kristan nama baru ki bawan si kristan ban convert ki dei ki bawan da ka bagi shem ya ki kamba ha bagi yo i ya ki jing bha jing para breu ki sko bade ban don ban pediang no ya ka jong kristan ban pediang no yo tra jisu ki shem man sim hangta ne ban penbor ki umdon kum da ka jing penbor telada ka ni ki jing le jong ne Sunil Deodhar kalong Pyrshah ya ka constitution ya ka an jong ga sincere jong ri India ba e jingi te namar kata nakaliang jong Umsning people's front ni pen pau ya ka jing snow si but ni so si hadu ta ya ka jing le jong nu breu te kan tu ki parameter broadcast sin banyaban ba pen kentaj ni ka jing kran jong nu breu bat ngatip bagi baro ki no yalam jong aseng khasi phiru phisgo thu phishong hangne ni phihe pisan hangne bat ya baro ki kentu ki khon samla jong bri nyu trap jongi bang nya yang teli banginam sha bo nu kharpoi e on shuwan haka kerteng jong kanyam haka kerteng jong jingle bha man pen pai pen prai ka jap men riu jongi kalong go balong kum niru dei nama baki ya teli yendon ga jingya pai la benon ga jingya pher hang ne tai dei ga jingya pai ngim judon kum ga khasi ban ong ru ba uni ubri wan sini ban perlong yangi banya mane blai thau mengna kan ong ipi ba kanyam Hindu ka diga babani blai thau la nei ti idol worshipper handrai mangi ngim don kum gata ki khasi kem don ga jing mani ya ki blai thau blai thala ki don la ka jong garung kom nget ki don ye ga blai ki blai maryang ki don ye blai ba em blai no bunong thau kom balong ti namar kata shwa ba un kan tho bat ben yangi un ngam jeliu shwa ban kren namar kani ke jingle aju ungi kan turu ka sarkar baga sarkar hakani ka por kan ra ru ya kani kat badang don ke session ka bala last selesai so bahara ya kani hapo ka August house ban ye kren shai habede bakani ke jingle aju nu breu ngim nom tolerate ngim nom ailat ngim nom aili ko biniki breu bakin wan yo roj ya ka hok chungi khamta man pen pai pen pra ya ka jap ben riu bi e jungi te ka long ke jingan tu se sin fi baro bapin shimi gani ke jingkran jungi nakaliang jongi ni ai ya ke jingmana yuni ubreu ba udai banon panma udai banwan ban apologize ya kani dada ule kani lengba ke social media ngiru ke jap benri ke kon samla jungi ngen map ya u namar ha ka jong kristan jungi gidan tanggawe bagata ka de jingi baga jingya map pra breu khulai sibon
Had a long day? Feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood. Right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams. All in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming. How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, a cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है. Automatic gearbox, ventilated seats, sunroof. क्यों ना हो? Family का सबसे youngest भी तो है. Let's go guys. Party time.